ka Nongdeng Block B, kawei na ki dong kaba don ha ka shnong Mawlai Mawïong, ka la shah ïeh beiñ ha ka liang ka lynti ka syngkien naduh ki lynti ïaid kjat haduh ki surok kali, ha katba ki lah ban lap la shu noh synñiang tang para nongshong shnong ban shna ïa kane ka surok ban suk ïa ka leit ka wan bad ka khied ka bah. Ha kaba ïadei bad kane ka jingeh ba paidbah jong katei ka dong ka la don kumba 20 tylli ki longïing ki la ïakynduh na ka liang ka HYC Mawlai Circle kaba dei na kawei ka seng bhalang kaba peit bad khmih ïa ka khia ka shon ka roi ka par hapoh ka jylla. Ha ka sngi ba ar ka la kner ki kti jingïarap da kaba noh synñiang da 50 byrni ka diew bilat khnang ba katei ka dong kan ïoh ban pyndonkam. Kat haduh mynta katei ka dong ka dang ïaid shakhmat ban shna ïa ka lynti surok kaba la dep ban tih bad ba la sdang shait shait ruh ban shna ïa ka kynroh ha shilynter ka wah Umshing ban ïada na ka jingtuid jong ka um hapdeng surok. Hashwa ban aiti ïa ki diew bilat la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha kaba la don lang u Rangbah Shnong Mawlai Umjapung, Bah Anthony Kharkongor, Bah Lubingbor Wahlang, Bah Donbok Langkhar Lyngdoh, President ka HYC Mawlai Circle, ki nongkitkam ka HYC Mawlai Circle, nongkitkam shnong bad ki longkmie. Ka jinglah ban pynurlong ïa ka jingshna ïa katei ka surok bad ai ka kynroh ka dei ruh ka jingsbun mynsiem bad trei shitom jong ki longkmie jong katei ka shnong kiba ju im da ka bylla sngi ha Marten kiba la ïanoh synñiang bad ka jinglut ka la kot da ki lak tyngka. Haduh mynta, katkum ka jingïathuh u Rangbah Dong la ong ba katei ka shnong kam pat shah kynthup ha ka skhim MGNREGS lane ka bylla 100 sngi. Jinglong ba shlur bad ba nud ka jong ki, kumno ban ïaid shakhmat bad kumba phi ïohi, ngi ïohi mynta ba kane ka kam ka long kumne kumba ka long. Bad nga nud ban ong hangne ba tang ban pyndap ïa kane ka khyndew da ki spah trok, ka jinglut kaba la shyrkhei. Kaba la shyrkhei. Te shuh shuh pat de ban ïada ïa kane namar ba man la u snem ha ka por lyiur kane ka wah mynta ngi ïohi ba ka rit. Hynrei ha ka por lyiur ka jingheh jong ka kaba la shyrkhei. Mo, la shyrkhei. Tang ba ngi ainguh ïa U Blei pat ba kam ju pynmynsaw ïano ïano ruh. Ka don kawei ka snem ha kaba ki nongsait jaiñ bapli ki la shu ïa ïeng ban bat ïa kine ki dieng wah jaiñ jong ki. Namar ka um la wan bad nangtai, la wan bad na kane ka surok. Te hynrei da ka jingïarap jong ki nongshong shnong ki la ïalah ban mih noh shabar jong kata ka um khlem kano kano ka jingmynsaw. Te na kata ka daw ngi donkam la kumno kumno ban ïoh ban kynroh ïa kane ka rud wah khnang ba ngin ïada na ka jingshlei um wei. Ar pat de ki nongshong shnong kin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka lynti. Namar baroh shi katta kim ju ïoh ban pyndonkam, ki hap ban ïa ïaid lyngba jong kine ki quarter jong ka CHC. Te hynrei mynta lada ngi la ïoh ban pynskhem ban ïada ïa ka jingshlei jong ka um na kane ka wah sha kane ka lynti, ki nongshong shnong jong ngi kin ïoh ban pyndonkam hok ïa kane ka lynti kaba ki dei ban ïaid. Te na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong nga ai khublei ïa kine ki nongshong shnong jong ka dong kiba la ïanoh synñiang haduh mynta hi. Ka jinglut kaba long haduh mynta ka la kot kumba sha ki 2 lak shiteng tam duna. Mo, ïa kaba ki la ïa synñiang ban pynlut ïa kane ka kam. Bad haduh ba ngin da dep te kan poi da ki phew lak. Te na kata ka daw nga ai khublei ïa kine ki nongshong shnong jong kane ka dong nangne. Ai khublei ruh ïa katto katne ngut ki rangbah, ki riewpawkhmat kiba la ïanoh synñiang khlem da jer kyrteng ïano ïano ruh. Mo, bad ngi dang khmih lynti ruh ba na baroh ki liang kiba kwah ban ïanoh sngewbha na ka bynta jong kane ka kam, ngi pdiang sngewbha. Nga lah ban ong kiba na ka liang jong kane ka block tang kumba 20 tylli ki ïing, ki longïing ki la leh shisha ïa ka kam kaba nga lah ban ong ban ñiar ban shem ha ka pyrthei kaba ma phi ma nga ngi im mynta, ba ka shnong lane ka dong kan trei lane kan sdang ïa kano ka kam khlem ka jingkhmih lynti na department aiu re, khlem ka jingkhmih lynti ruh na u MLA lane u MDC. Marsi ïoh jingtip shaphang kane ka kam na ka liang jong ngi kum ka kynhun kaba peit ïa ka bha ka miat khamtam jong ka shnong Mawlai, namar ngi dei na Mawlai Circle. Ngi la wan ban pynlong ka inspection, ka jingwan hiar jurip lane hiar peit mynnin ka sngi. Ngi la ïoh ban ïaid naduh na kane ka lynti kaba ki sdang ter ter shaduh shatei sha kham shajrong kham shaneng. Ngi la sngewthuh ba ka kam ka dei ka kam kaba khia. Bad ngi sngewmyllung haba ngi la ïoh jingtip na iwei i rangbah i ong ba ha ka por ba ngi trei ïa ka kam, la ïa mih lung bad, la ïa mih lang bad khyllung bad khynnah bad longkmie bad kumta ter ter. Ka kam kaba ki trei ruh ym dei kumba trei bylla mistri mo, 9, 10 baje mynsngi, 5 baje la sangeh. Hynrei ka kam kaba ki trei kine ki longkmie, kine ki rangbah, lyngba ka jinglam lynti jong u rangbah shnong, lehse nga lah ban ong la trei haduh 11 baje da miet. Te na ka liang jong ngi kum ka kynhun, haba ngi wan jngoh wan peit nga sngew ba ngi donkam ban leit ei na ka bynta ban ïa tynrong lang ïa ka khia ka shon kaba ki longkmie jong ka Mawïong Umjapung Nongneng B lane ki riew rangbah kiba la sdang ban shim ïa kane ka lynti sienjam kaba kumba nga ong ñiar bad shem ha kane ki pyrthei kaba kum kane mynta ban sdang na lade ïa kino kino ki kam. Namar wat i kam iba rit ruh ngi khmih lynti ïa u MLA, ngi khmih lynti MDC. Hynrei kane ka kam kumba hi la ïohsngew na u rangbah shnong, ka dei ka kam ka